Shibenta ban pen kemen bat pen sau tenat iki kelung kena jong ka thai nongpo shua ka jing pedang borom ya ka jingwan nong breu jong utrai jisu na kaliang jong ka tenat childline nongpo kala penlong ya ka jing rakhe ya ka pre Christmas hapo ka dong Umshangling ka bodon marjan bat ka Shantivan Leprosy Center hakasngi sejain Hakani ke jing rakhe uba balajet rani MDC ka nongpo ulalong kumukong san bat lai don langru ikong Ivan Chisha Marpna Center Coordinator jongka Childline nongpo bat kinoy lam jongka shnong Umshangling Hakani ke sngi na kaliang ka Childline nongpo kabari pe da ka Don Bosco Integrated Development Society Shillong kala penlong de ka program ya lekmen bat ki heprit jongka te ka dong ryngkat ke jingi lekai boper kum ka jing shan bat ka jing ruai bat la samru ya ki blanket bat ka jing ai sobha Christmas shaki te ki long yeng ki bodon ha ka te ki jaka bat ya ki blanket la ai sobha da ka seng HNYF nongpo ha ka bakren ha ka ne ke sngi kumu kongsan uba balajet rani ulai ro ya ka Childline ka balala ban shim yo kum ka ne ke sin jam ban lekmen bat penso tunat ya ki hebret shwa ka jing rakhe ya ka Christmas Hak baula benrap ru bakum kini ki program kin I mean same shikat day ya ki kelung kena kumba borok ngitip baka ayom Christmas kadai ka ayom lekmen ban kin mau ya ka jingkha ya unong pen im ka perthai nakaliang ikong Ivan Chisha Marpna ilapan pau baka office Childline nongpo ka ay kublay kerpang ya baro kinong ishim benta ha ka tegesngi bat ay kublay kerpang ya uba balajet rani ubaladon ryngkat haman kipor bat ka Childline ka Childline ka ay kublay ru ya ba Marcus Martin president jo ka HNYF ya ka jing ay sobha jong i ha ka bayday bat ki tay ki blanket Shagane ko perthai ryngkat ba ka jing thumu uble unong pha yanga unong pha ye phi klem don gono ka jing thumu upha yangi ryngkat ba ka jing thumu lese uble udon ka jing kaplang na ka bata ka jong phi ba phi don ka jing duna ka khotmet uble umshampha angi hangne bangin cha iben yono upha angi hangne ryngkat ba ka jing thumu ha ka jing im ki jongi henre gai ka bangi don kam galong ba ngi dei ban phai ya ki khmat ki jing shauble bat ngi dei ban le ai ha ka jing im ki jongi bun ba ki briu ki badon ha ka ne ka perthai ki badon sui ka jing duna ki khotmet ki babun henre ki kimi ki pau ki long ki briu ki bobanam ha ka ne ka perthai shuong bangi hangne ngi duna kalat ya ka bangin pen pau Nagaliang ke jongi dang man semsnem hang te hapo lang bakala de hate hapo umden ha ka snong masenda bar ka umkon ang tu ngirang penlong ya gawe ka program ban kersan ya gini ki disable mo ki briu ki badon ka jingduna ka khotmet namar haki ki don ka jong kasap ki don ki banang ban than jing than ki don ki banang ban than jan ki don ki banang ban ri jingri kiwi ki kam ki don te nga karpat hakum ka nega singi ka bangayo ban pendu bat phi kalong ba penon kam hok ya kasap ka bo bleu lai phi baru ubri udon ka jong kasap ka bo bleu ai kam de ka ju kasap ka bo bleu ai ngi don la ka jong kasap ka bangi ngi de ban penon kap ya don kam hok ya ta kasap ladangi ngila ban penon kam ya kasap ka bo bleu ai dan lele ngin nom de ki briu ki ban sha ibeng hang nong no Bunba nangi ni sya ibeng namar bangi klem peran kam hok ya kasap kau bleu ai hangi hanga lese bleu la ai bangan yo ban syakri ya ki parabriu ka to kan nekat ka ba ngala bat kiwi ki sap kau bo ai hanga ngan persang ban le ya kata ban syakri hok la ne ban persang ban ai ga jing syakri na ga banta ki parabriu ki jongi de ngimong ba tang bangi de ki badon duna ka khotmet ngi la du mensim what sngo bumta what sngo ba phi namar badon ga jing duna du khotmet ngi la de ki briu ki bala sha ino la ne ki bala sha iben ga perthai kam long bumta ngi long ki briu le se ki don bon ba ki long ying hang ne ki bamat kumbang la kran mane ki bamat ha duga jingpang nyang longkot ki don na preng jung ki bala koi ki don ru le se mentang ngi ba bon la preng la koi mo sister mentang ki leprosy a patient is there. How many? Case my done. Only the old one. Yes. I heard about that. Te kita gide ki bangi ni kung gibriu ni mat. Tingas ngo bakum hagane ka sngi ka pre Christmas celebration. Kabang iyo ban rakhem na kasngi lang ba ka jing
kajing persang jong ka Childline ban penyo bantai pi bangin yo le kemen lang ha kane ka sngi ha shwa ya kata kajing kan mau ke jungi kajing wan long briu jong utrai jing Jesus Christ mo utrai jungi ha bawan sa kane ka perthei uklemwat tang ya kita ki babit ki babiang ki kan mau ke senran jong Jesus kan armut senran jong Jesus ki babun ki de jinong tong do kha mo ki bade ki ba tho ding you dot we are ki balanang la start hangto ko Matthias mo de we na kita ki finance officer jong Jesus tu ko por ubabat ya ka platangka jong Jesus te ni don kam ya kata ka mensim ka ba mangi kum ki briu ni de bendon kum do bangila banai mensim iwe ka Christmas ka ba kum ka jing im jungi ha ki briu kam de benlong tang ha ka artusan tarik jong ubnai Agos ni jukren sapang kata ka Christmas ka artusan tarik jong Agos ka de jing ken mau ge jungi ya ge jing wan long briu jong utrai jing Jesus Christ bat ka hukum ka ba kongsan bat ka ba krautam jong Jesus Christ kalong bangin iwe